Kiba kamai arshaka jong ka company Rapido ki la wan kynduh mynta ka sngi ïa u District Transport Officer ne u MVI ha Shillong ban pan jingshai halor ka jingbyrngem ka sorkar ban tan ïa ki sha ka aiñ namar ba ki kamai be-aiñ. Ha ka jingïakynduh ki la ïoh jingshai ba ka jingkamai jong ki da ka online Rapido ka long be-aiñ namar ba kane ka company kam ïoh license na ka sorkar jylla bad u DTO u la ai jingmut ba kin register bad ki aggregator ba don ha kane ka jylla. Hynrei na ka liang jong ki ki la ong ba kin shong pyrkhat halor kane. Kawei kaba ki kwah ka long ba kan bha ïa ka sorkar jylla ba kan shna hi ïa ka apps kaban register ïa kiba kwah ban kamai arshaka bad kin siew ruh ïa ka khajna bad ki number plate ruh kin tah kumba la bthah ka sorkar khnang ba kan ïarap ban ai kamai ïa ki samla khlem kam khlem jam. Ha kajuh ka por ki la ong ruh ba kito kiba kamai taxi kim dei ban bishni hynrei dei ban ïarap lang ban ïoh kamai lang namar mynshuwa kito kiba kamai taxi ki lah ban bam ja ar pliang hynrei mynta kin bam noh shi pliang ban ai lang ïa ki samla ban ïoh kamai na ki arshaka. Ngi wad ka jingpynshai na i sir shadap ba long i MVI hangne, te balei ba ngi kamai, i ong ba ka dei illegal, ka Rapido ka dei illegal. Te ka Rapido ka wan ha u snem 2019, ka launch sha Shillong, ka sdang ban treikam 2023, haduh kat mynta ki snem. Te haduh mynta ngi mynnin ka news ki la pyni hi ba ka long ba ngim ïoh jingpynshai na ka company ruh haduh kat mynta. Te ngi la pyrshang ban kylli na ki MVI, ngi la pyrshang, ngi wad ïa ka jingshisha hano ba kata ka tax ka ïaid lada ngi kamai. Te ki jingmut jong ngi ong ba ngi wan sha ka office mynnin ngi leit ngi ong ba ngim pat ïoh kata ka jingpynshai haduh kat mynta. Te na mynnin ha office ruh ka long noh ba lehse ki don la ki kam ki jam, kim lap ban leit, kim lap ba kin don ha office, te ngi la shu khot la ïa ki media. Te mynta ka sngi ngi wan ïakynduh ïa i sir MVI mynta hangne, sir shadap la batai ïa ngi full details ba ka long mynta, ka Rapido ka dang long illegal, ngim pat lah ban kamai da u number lieh, hap ban leh custom, hap leh ban leh permit. Hooid, ka dei hi kata ruh. Lehse kumba ngi kamai ma ngi illegal, ka kamai ma ngi number plate lieh, ka thut hi bapli ki driver local ki la im ja da ka snem. Mih ma ngi ki arshaka la thut hi, tang ba nga shu kyrpad ïa ki ruh ba ngin ïa bam lang markhyndiat. Ba bam ma ki shi pliang ngin bam, ïa bam mynshuwa ki bam ar pliang ngin bam lang. Ïa bam lang noh mar shi pliang. Ai lad ïa ngi tang ba ai por ïa ngi ruh ba ngin leh number plate stamp. Lehse ka dang bam kan ba ong i sir shadap mynta kan kham lada ïa bun ka kloi ban ïoh ïa ka permit. Te ngin ïa rai mynta kumno ngin ïa leh. Ba balei ngin rai tang marwei arngut, ngim lah ban rai ïa ka kam paidbah marwei arngut. Ngi hap ïa sngewthuh jingmut lang. Lehse kum ïa ki bapli kiba kamai offline ruh. Te ngin ïa sngewthuh jingmut lang sha bad ki, ngin ïa kylli jingmut lang sha ka long ne em. Ka jingkwah jong ngi ki Rapido baroh, leh ngi kwah beit, ngim kwah ban rung aggregator jong ngi jong ngi. Ngi kwah beit number plate stamp ban ïoh na ka DTO. Tang ba ki MVI nangne ki ong ngi hap ban rung beit bad ki aggregator ba ka dei ka aiñ jong ka sorkar. Ka la pynmih ïa ka aiñ ban rung bad ki aggregator. Te ngi ruh ban pyrshah ïa kata ruh ngim shu ïahap, ngi don hok hi ïa ka ba ngin ïoh uta number plate stamp, te ngin pyrkhat, ngin ïa rai kumno. Wat la kata ruh ngin ïakynduh ïa ki president jong ki nongpynïaid ïa ki offline. Lada ngi ïa long beit kawei, kata long ka suk ïa ngi, tharai lehse ka sorkar ruh ka sngap ïa ngi ban pynmih noh uta u apps jong government. Lehse ngim donkam ban rung bad kita aggregator ruh ngim tip ïa ka ban sa wan te. Te ngin ïa pyrshang haduh ka. Naduh dei ki apps jong local, jong ki trai ri, trai jylla jong ngi ne. Te ka long noh ngam beiñ ngam kynthoh ïa ki mo, ngam pat pyndonkam ïa ka apps jong ki ka long kumno. Te ka order ruh ka long noh ki nongbuk ki dang duna ïa ka apps. Kat haduh mynta te ki briew ki dang buk ïa ka Rapido. Long uba kamai, nga tharai uba kamai number plate stamp ruh, uba la leh number plate stamp ruh, u dang ïa pyndonkam hi ïa ka apps Rapido. Ba kine kiwei kiwei ki apps jong u local jong ngi shane u dang duna ka order. Lehse phin ïoh ha ka shi sngi phin ïoh kai kawei. Plus kata ka pick up ruh ka dang jngai. Kum mynta phi don, ngi don ha PB. Nga ïoh order shaduh sha Mawlai. Long ka la ktah mo. Lehse ka petrol phi i mynta ruh ka la nang kiew ka dor. Ngan ïa shaw khnang ita iwei te nga. Long ka jynjar ïa nga ruh. Ka da ka long noh kumta. Da ngi la ïa leh u number plate stamp ngin pynshai. Baroh da ngi la ïa rai mynta sngi kumno ngin rai. Te ngin sa khot media biang ngin sa pynshai. Bad ma phi kine ba mynta ïakynduh dei kiba leh Rapido. Hooid, ngi ba wan mynta ka online mynta. Baroh ki dei online. Ngi ïa wan lut hangne kyllum ki dei beit ki online. Offline te ngam pat ïakynduh. Te ngan sa pyrshang ban ïakynduh lang bad ki ruh. Lada ma ki ki ai beit kawei ka jingmut, ngi ruh ngin ai kawei ka jingmut. Te ka la long ryntih. Lehse ym donkam ban rung aggregator, ngi donkam beit ba ngin long beit ba ngin ïoh direct beit na ka government uta u number plate system. Ngin siew beit ka tax ïa ka DTO, ym ïano ïano. Tang ka jingpynshai na u MVI ba ka Rapido ka dei ka illegal ne ka dei legal ha Shillong. Te ka jingpynshai na i ka ong beit ba dei illegal. Ba ym pat don ki kot ki sla kiba thikna, ym pat don kiba ïoh NOC, ym pat ïoh NOC haduh kat mynta. Te ngi ong ngim tip mo ïa kata, te ka jingot tax na ngi ruh ka long beit khari khari. Te ngi shu buh, ngi buh ïa u briew nang na PB ha Motphran. Nangta ka la ot ka tax 4 tyngka. Mut ka dor ka dei 34. Kan poi noh 39, oh, 38. Te 4 tyngka ka la dei ka tax government. Te 34 ka dei ka jong ngi. Ki buh jing kata ka ap bar jylla mo, balei ngin ai spah ïa ki ba nabar. Te ngin pynkiew ïa ka jylla la jong. Ngin kamai beit ka ap te ba na trai la jong beit. Te nga shu kyrpad ïa ka sorkar la la ka long kaba lah pynmih kloi noh ïa ka ap. Ba ka jingdemand mynta ki briew trai ki la bun hi ba demand. Ba long ki la suk ka leit ka wan lyngba da ka Rapido. Lashai da ka la wan ka ap jong government, ban ka Rapido, ban beit ïa ka Rapido, ngin kamai beit ïa kato, ngin promote beit ma ngi. Ngim khlai, ngin promote ma ngi ïa kata ka ap jong government. Lada kam ïa ngi ma ngi ngi kloi ban promote ïa ka. Lada ka government ka ai beit u number plate direct na DTO, ym na kita ki aggregator. Te kumba long mynta katno ngut phi ïa don, katno spah ïa kane ka online Rapido? Online te ngi ïa don kumba 2000, 2000, 3000. Kato ka poi sha ka state. Ka state kam ïoh share ïa. Kam don ka share ba ka state, kam don share te ïoh tang u Rapido shimet lane ka ïoh ba ka central ïa kato ruh ngim tip. Te ngi la pan ïa jingpynshai ma i la batai beit kumta kam don ka share khyndiat sha ka state. Sha ka state kam ïoh. Kam don. Ka shu long beit ot beit ka la long beit kum ka illegal ka na leh se ka la shu bam beit na ngi ki riders. Na ngi te ka la shu bam tangba long kam pynpoi sha ba dei ban pynpoi mo. Ngi sa pynthut ka long kumta mo, kan long dei. Kan ïa biang lang. Kan ïa biang lang, ngin ïa pyrshang ban ïa kren sha ba ki lada ngi ryntih lang bad ki, ma ki ki ryntih lang bad ngi, ngin ngi kloi ban ïa kren. Te kata hi kawei, ka wan kong ka long dei kata, kaba ar te ynda la ïa ryntih, ngin la ïa kynduh lang, ngin sa pyrkhat, bad ngin sa pyrkhat, ngin sa pyrshang, ngin pat ïa ngi pisa. Kumno ba ngi ïa rai, ngin sa pyntip ïa, lehse kum ki customer kiba book Rapido ruh, nga pan hi ka jingkyrshan na ki, lehse Mynta ngi la pynsuk ïa u paidbah ka dei ka wan ha kine ki pyrthei, ha kane ka por kaba block ha mynta ha Shillong. Hano hano ngi la ïaleh ban pynsuk ban dei buh dei shaw dei ïeng. Te ngi pan ka jingkyrshan na ki ruh. Dei shuh kiba dang pyndonkam mynta katto katne ki la ïa pyndonkam ïa ki snem. Ka dor ruh, ka dor kum ka online ngan batai kam dei than kaba rem. Lehse kum ki jaka kam dei than kaba rem. Kum na ngi, kum na PB Shynrang ka poi tang ba 150. Kata kaba ngi ïoh ma bad ki, bad plus kata ba ka la ot tax na ngi, ngi hap ban siew sa ka tax sha ka apps ka long ka jingpynshai sa rem ïa mynta i ong ba na ka state kam ïoh kano kano ka share. Kam ïoh ka share ba katu ïa ki share ba tu. Te ngi ngim pat ïoh ka jingpynshai naduh ba nyngkong ka sngi ruh.